Haka janmiat jong khat nriu trek yoyong arja arpun riu kalau poi ke city na joint secretary ke tanah tourism ke sarkar jela syaga Green Tech Foundation ke blak kedo ba kam dan kanu ke jing tai hau lumpong deng bat bau ba HB nonglang chairman ke foundation hi udai ban sange no ya ke jing khi shat ngan jong u. Haka jiyo priang ya kini city kam syam lapan hun ya ke foundation haka bau chairman ulapan pau ba ke jubab ke ka ju ke bau menteri rang ba ke jelau ai na du ki sngi ki baningkong. Nalor kata ula yai ban ba ke sarkar jela ke ban ai da ke jingtho ba ke lapan du ya ke sekolah ke balaya soy bat ke Omyam Hotels Private Limited lem komta ke foundation kan beteng ke jing ya khi. Jadi bidan ke jing benar nak kalian yang ke Green Tech bat nak kalian jing chairman alor ke city ke bangyo napok sarkar. Chairman. Ikumba bi layu i menen nagaliang jongka state government ng tourism department kala khat yakran yangi dari konseso mentak singi gila ha yang da jingtho nakarpat yo secretary general bon pule yakne gasti khapdang jong phiu patba nomar kene kamri shu kamat chung ka kerentek kari kamat chung pi patwa pi don hok bon yo snow ya ka kawa ka gomen ka ajuba kulai simune i chairman wada pedeng kecing telot jong kamet iyo wan pediang ni kani kesiti but ingin skem bagi kecing aibor kecing ublehi bidang nga bansong adu kanika kentaru ayo pediang ni kani kesiti na joint secretary to the government of Meghalaya tourism department Shai chairman Chuma Green Tech Foundation kapang balong kumni matter related with tourism project at Lumpong Deng Island. Sir, with reference to your organization's petition dated 27 March 2026 submitted to the government, this is to clarify that no construction will be allowed at Lumpong Deng Island within Omyam Lake as part of the development of hotel being undertaken by the department in PPP mode. It is requested that the ongoing hunger strike may be withdrawn. This has the approval of the competent authority. Ni Joint Secretary to the Government of Meghalaya Tourism Department. Mentakasngi ke khan riu trik u yayong araja arpun riu. Te habiyade bagani ampun bhai ben ya uno my peace chairman main pun smoka nagarai ka jongi nakaliang ka Green Tech Foundation ki long kmi ki long pa ki biyet ki long yalam jong ki kon hon sang parang ki biyet ki jongi bula kersan dengengi ki rurong ba nakalang Masyukwa banong ipi ba kasorkar kumba kejubab do chief minister nadu kasngi ke banengkong ujubab yang iya kene kaju bat menin kajing akran ro kaju ki ong bait ba kanum don kata kajing tai permanent kanum don kata kajing tai temporary kanum don kano kajing pendon kam yu lumpung dan te haba phim don kam te aingi kajing tho ba phim aishu ya katu ka company pen phai byang si sangi upai ba kai kadai ne kam re ni akhi oroshi tangi ong ba yu lumpung dang wat ai ya kitu ki company nadu kasi ka manangkong chief minister but government ki ong ba ngila ai tang bangin nom pendon kami ai pingat ye gini ki mento ndro posnam ki ai tang si posnam ngila klat la saya kena ki issue but kan sastang kon klam yo tu lumpung dan tedot kumong yong nginom le kai ne kamat pras ngi ma syong
hangni dhalai leng nommi na kane ga jaka kat kaba phimpat ai ga jingtho kaba phin scrap ya kalai phunri wakar na ka agreement xiao umyam private limited pen phai biang ya kane ga jaka shangi upai ba nong shong shnong ngin long trai biang sa chi sen deinom deino ki pai ba phihon na phimhon ya kata ka jing dawa jungi lada phihon ngin petang biang nomor kene ke jubab ko bagi ay ne kadi kaju nadu kato kasi ko uchib nosta ula ya ula jubab ngimhon am meninro I director ikot ye ginong yalam jungi kaju teman tasniru kaju dengan try kene ke jubab kan hon yengi now district administration I request you please send this message to government. Our demand is clear. Scrap the 36 acre that you have handed over to the corporates. We will go back home peacefully right here, right now. Thank you. Agni kasi kila yoban priang ya kasi thi ka boy na po Joint Secretary to the Government of Meghalaya Tourism Department. Hagaba ki ong ba ki refer ya kata ka petition ka jongi. Kabingin lapha matala ar lai tayo waswa. Di hagajaka ba ki kideban petnya ya ka petition ka bangingi pa henry penban ki ai ya kata ka clarification. Nakaliang ka Green Tech Foundation ni ngimdan kamsyo ita ki clarification namar ka agreement ka jong ka kren shai ba ka agreement ka biasai hapadeng ka tourism department but ka Umyam Hotels Private Limited ka kren shai sa pang ki kita ki kam ki ba pi mod man pentay halor hotel ulong pongden te kam dan kam ka kam dan jingmut hiru ba pin ai ka jing pen shai yang sa hisen long ba kan ka city amar usiam deputy CM ang ta ki department beper kum ka tourism department but kum juru kiran ki MLA ki badai nakaliang chok ka ruling party kila ay la ki jong clarification ni ko asuk clarification kisu ay tangkata assurance baka nomdan kata construction te balay pat habang nomdan kanu ka kenca construction balay te balay pikwa pat panilam hadun repose nya kipat ba kini ban sutu syai halor kani balada ki om bakimdang kam bantai AA hangtei halor ulung pongdeng te balay pilih ay wai pat hadun repose nya how to kam thomoy ka jingdan jingmut ka pasniu ka jong ki salendet ni shu ai jaka ai mo kum tu ki breu kham dadan ka jingmut nga shu ai kum tu moy ka jaka pan ai wai kham dadan ka jingmut ka jing thumo di pat ba ki ban sai halor kani namar kani kamat kam desu tang kamat jong Green Tech Foundation hanrei ka de kamat ka jong pat ba baro te nakaliang ka jong Green Tech Foundation in sapha reply ya kani ka sithi namar news ngohun kisdang pan kren kelan nadu ka basdang hadu mentaru kim ai ka jubab ka basai ka thong ka jongi ka long ka basai re ki pat ki pen kelan ngaju si haju Habatin pej bahagi kishap ka sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya